Zion, te nga ring ïa ka dur jong phi ha Chanbhas, to ne em? Te phin sa tah noh ïa ka dawai ba shna kongkiri, da la chem phin ai testimony ong. Phin ai ong. Te sa chem lut baroh khoit namar shñiuh jong nga, shñiuh ruh phi tah da ka umphniang jong ba shna kongkiri ong. Ha? Te da la chem ne ka dur jong phi baroh te sa ai testimony mo. So, thank you. Te ini te ngam lah ban ai testimony, kata ka shlang kam dei re ba dei kaei, ba dei ba i ur mo. Kata dei shlang dei ba ur, te phi peit mynta ïa ka snidoh ka jong i. Peit ka snidoh jong i khyllung ba la use ïa ka dawai ka jong nga mo, ba mih kitu ki khñiang. Te peit mynta i la long kumne. Te kane ka dawai kaba nga shna, te ka dei wat ïa ki khyllung ruh ka lah, tangba da kawei pat kaba nga shna, kaba nga shna da kiwei. Te kum ki kmie ki kpa, lada phi don kano kano ka skin issue ki khun jong phi, phi i ka video jong i kaba nyngkong ka long kumno, ba phi i ba mynta ka la long kumno ba nga la ring beit hajan. Te lada don ki kmie ki kpa phi kwah ba phin wiang noh ïa kine ki Johnson baby oil, kine kiwei kiwei. Kane ka dawai ka jong nga kaba nga shna ka dei ba nga at lang ruh ïa ki khymbat, ka bym don side effect ei ei ruh em. Te phi lah ban wan shim pat ïa kane ka umphniang, kane kaba i tah kine ki khñiang ba i shait mih beit kumtu ka por namar bym khuid thied i kmie i mat por ba i pun. Te i mih beit une u khñiang, u ïai mih beit hadien ba la tah kane ka dawai jong nga mynta la khuid. Bad ka pynjlieh ka snidoh jong i khynnah namar ba nga la shna ïa ka dawai khyllung ha kata ka rukom. Bad kane ka shlang ruh ka la sdang ban khuid namar ba i dei ba i ur noh kata ka shlang ba ka long kumtei. Te kan sa poi ka por ba katei ruh ka la khuid namar nga i ka la sdang ban khuid mynta. Te kane ka dei kaba im ai testimony namar ba i dang rit, te nga shu pyni ka dur jong i kaba nyngkong bad kaba mynta. Namar ka burom jong U Blei, amen. Ine iwei i dei Kong Sharailin, te i ba tah ki dawai ki jong nga, hooid mynta im pat kwah ban wan ban ai ka full face jong i namar ba i don la ka jong ka jingsngewtynnat mo ban wan social media ne ban ym wan, nga ngeit ba kan poi ka por ba i in sa wan. Hynrei i kwah mynta ba in ai testimony tang ïa une u dawai ba i dih, namar phi i ba don kitu ki lai ngut san ngut ki la dep ai ka testimony. Te nga kwah kein ba kumba nga kren shakhmat ba ki dawai ki jong nga ki dei ba kiba na khlaw, kiba nga shna, ki dei kiba bym don side effect, kumba long kumba nga la dep kren shakhmat ba ki dawai doktor lada dih mynta na kane, la jem na ne u la pan, u la target sa na kawei jingshitom hap dih. Ba lada ïai dih kan sa ka la drugs ka met. Hynrei kine ki dawai jong nga kim long kumta, bun bha ki briew ki la wan shim, kiba ong shu ïahap bha, te mynta pat i Kong Janai in ai, Sharai in batai lade ïa ka testimony kaba i shim ine i dawai, to ba phi lah ban batai ine i dawai. Te nyngkong mo nga sngewnguh U Blei ba ka dei ka jingïalam te ka jong U Blei mo, nyngkong ba nga la kynduh bad i Kong Kiri. Namar nga ruh nga la dih une u dawai, te u ïarap shibun ha. Kum ha kiei kiei? Kum ha ka gastric ruh u ïarap. Te mynshuwa long nga long tarsaiñ, long tarsaiñ long lynga beit ne ki kjat ong. Shu long lynga da por thiah da miet mynta shu kwah phah khem beit mynta. Te mar shu dih kane ka dawai ong, ka ngam ïohsngew shuh re kita. Te nga sngew ïarap shibun kein. Kawei ruh ba ka mynshuwa nga shait prum beit ne shyntur ong. Shait prum shyntur beit. Man ka por shait prum shyntur beit, hynrei mynta ym lei lei shuh re. Prum shyntur kum ha kaei, kren beit. Kum prum shyntur, prum shyntur mynta shuwa ban poi bnai, poi bnai, poi jingpoi mynta. Te la prum beit shyntur, hynrei mynta pat ym lei lei shuh re. Ym lei lei shuh. Ym lei shuh re. Te phi ka dih kine ka dawai ka shu ïarap ha kiba bun bha? Ha kiba bun diang. Bun. Ka kpoh ruh nga sngewthuh ba ka long pyngngad bha. Pyngngad. Te kumno phin ong pat sha ki briew pat ba ki da, ba ki kim dei re te ban sheptieng ban dih. Ha. Te phi dih kumno ïa une to shu batai? Ïa une nga dih por step mynta shuwa ban khie thiah, la mar shu khie thiah mynta. Te nga dih une por ba thylli kpoh. Te nga dih u shi khmut sha mo mynta sa ka um shiteng pela. Te um syaid. Te nga dih mynta. Te mynta pat phi la rah ïa une namar nga don uwei uba at ba u kham long strong. Te wat ai ruh da um syaid, ai da ka um thnam. Ka um thnam, um thnam, shiteng pela. Te ai ïa nga pat sa jong kai. Te nga i ba ka snidoh jong phi ruh ka la nang i khuid tang ba to, ba mynta te ba phim pat kwah re ka snidoh. Te kan sa poi ka por bad ma phi hi phin sa ïoh ban supply ka shnong phi dei ei? Ka shnong jong nga ka dei na thaiñ Nongstoiñ, Nonglang Langpih. Nonglang Langpih. To kiba don na ka Tynghor ayu. Tynghor. Kiba don jong tu ka jaka namar Nga nym lah ban wan sha tu ka jaka te kum i kong ba la ai testimony, kum i kong Sarah kitu kin sa peit sha tu ka jaka mo. Te i kong mynta i wan kumne tang half namar ba ka long sudden ba nga shim ïa kane ka video jong dawai dih. Te im long prepare mo, im long prepare ba im pat ïoh ïa kren ba i briew jong i long sngewkumno ruh mo dawai dih. Te ym lei lei in sa, ynda i la wan, in sa wan full face pat namar khnang ba kine i pat ïa ka jaka ka dukan kaba i buh ma i pat, i kaba sha kata ka jaka mo. Te khublei shibun kong ïa kane ka testimony ba phi ai dawai dih pat nga ong ïa kiba bun, kiba sngap, une u dawai uba nga shna, ynda phi la dih, la dih phin sa sngewthuh u long ba kumno. Te tang katne khublei shibun testimony jong phi kong. Ine iwei ruh i kwah ai testimony halor jong u khñiang bad niang mong iba dang pyndonkam tang 15 sngi, to batai phi. Nyngkong por ba phi wan duh kumno phi ïoh ïa kane ka dawai? Nyngkong te hapoh ba nga wan ngam nud shuh phi dur te namar ba nga la mih lut te ka la ïong lut ka dur kawei. Niang mong khñiang. Oh, niang mong khñiang. Nga ba la bun briew ngam kynmaw shuh te dei mano mano phi sei la jong phi kynmaw phi la buh bha ka dur. Kum buh bha ïa ka dur phi ïoh kumno ïa ka serum. Ban ïoh permanent ïa, ban ïoh ïa ka serum em. Da peit katno ka la long ka ban rung ka serum. To batai hadien por ba phi wan 15 sngi to phi ïoh. Te hadien nangto nga use tang shi taïew ïa to. Te u khñiang la duna. Te hadien nangto u la tyrkhong te u khoh hi kumto. Khoh hi. Khoh. Te mynta ki, te kiba ïong la ka jah. Ka la jah. Mano mala, oi. Khñiang te la nga i la jem lut. La jem lut khñiang baroh ym don shuh. Te phi ong ba mynshuwa phi leh kumno phi shu dang deng mask phi kumno? Shu deng mask oi namar nga ym nud pat i briew shu te ka dur. Shu dur ha ka mut? Hooid, ni nga la ima. Ima. Te mynta kiwei kiba peit ki ong kumno? Mynta ki bun ba ong ba la change ba te. La change ba. Te nga kwah phin recommend kumno ïa kiwei ba ha ka sabon ka long kumno sabon? Ka sabon te ka best palat. Best dawai dih. Palat namar ba u dawai dih ruh ïarap palat namar nga don ka streak ruh. Mynta ngam lei shuh te. Ka streak ruh la jah. La jah. Te ka sabon ka ïarap hano? Ka sabon te, jong nga te da nga mih khñiang tu de. Da nga sait tang tu sabon kum la shah la jah. La jah beit. Te ka mut dawai ktah ngam pat ai re. Utu ba long Vicks ngam pat ai re. Phi dang ai tang dawai dih. Tang hadien 15 sngi pha wan. Te u ïarap bha. To khublei shibun, at least wat la dang ngam shim ïa ka dur jong phi phim shah. Te at least ka voice jong phi bad testimony ba i ka dang tang ba ka ma buh bha noh ka dur nang shakhmat mo. La khuid ma kane ruh. Mo la ka buh katba i dang sah mo. To, to. Ba ka jah, suki, suki, suki. Te ki jah ki ïap pat noh. Te khnang ba phi phin ym tieng. Namar mynta phin rah mynta ïa kane. Phin rah ïa kane kan sa don kita kita tang ba wat khuslai mo. Ïoh ba u dei utu ei jong phi, uta ïoh u dei u ñiang ïong. Tai tai ba ïong bha. Su em ïoh u dei u ñiang ïong napoh. U ñiang ïong napoh u jynjar ha ban sumar. Ïoh u dei u ñiang ïong napoh. Ta ka dang wan sa khang mynta ïa phi katto katne ki jingbam mynta ïa bam re mo. Em, nga sngewthuh mynta ka dur ym pat da ei re ngam kwah tang ba. Hooid te ym lei lei re to. Kam ring re ka peit phi i hi ba ka dei ha kane ka dawai. Mo ka rung ha ka dawai. Te namar kat ka balei nga kwah ba ki briew kin ïoh ban pyndonkam ïa kane ka sabon sait khmat, sabon khlieh kumba nga la batai shakhmat. Phi sa kiba use phi sa long kumno sabon sait khmat. Sabon sait khmat. Sabon sait khmat te ka ïarap bha. Ka ïarap bha. Ba ma sait ruh ka long um, ka long fresh te ka skin. Ka fresh. Te phi pat phi sa long kumno? Ka best bha. Sabon sait khmat. Phi la ïoh ne em sabon sait khlieh? Sabon sait khlieh. Phim pat use. Phin da use sabon sait khlieh lei kiba ki la ïarah dorjan bad ki briew. Ki ong um don thylliej shuh. Sngew la stop ban hap. Mo. Te kitu ngan sa leh kumne hi ban ei. Te nga kwah kaba main jong nga em ka long beit, nyngkong ïa phi. Kaba main jong nga ka dei ba phi phin ai hadien por ba use ïa utu u sla ba green, u sa long kumno utu u sla ba green lai sien shi taïew. U nyngkong ha por ba nga dang tah nyngkong ka long dait te nga ïeh beit tu ki sla kiba bit ruh nga ïeh beit. Te hadien rah tyrkhong nga sa ñiad katu ka um ba nga tah ruh em. Ba nga ïeh rkhiang beit tu, ka bit ïeh ruh kumtu. Te haduh da rkhiang nga sa ñiad da ka sla nga sa tah tu aloe vera gel. Hooid. Phim bynta khmat re da la dep? Da dep ha. Dei bynta khmat. Tang ba u dawai jong nga u dei ba khumbat um da lei lei re. Nga pat ngam just sait re. Ba hap tah direct. Dei re. Tang ba kaba ki dawai jong nga dei khumbat long kam da bom kam da don side effect te. Da la ïeh 10 minit. Sa sait khmat da sabon la rung tu. Mo. To. Halor jong kata ruh ka best. Phim pat ïoh re dei tu. Hooid. Te nga kwah ban ong kein u hat uba dih kein ba main namar ba nga ïohi ba bun mynta ki dih em ki dih ki dawai jong ki doktor suda. Mynta la jem na shai lei te bun bha ki la ai ki testimony dawai dih te nga kwah ban batai phi ha ka liang jong ka gastric to. Nga naduh ba nga shah put appendix te Ka dap lyer beit ka kpoh namar ba mynshuwa appendix ruh nga la mih ka kren te pa hospital. Te nga dap lyer beit. Kam ju jah, nga shu pynhiar lynter beit. Mynta ruh ba nga dih une pat ka kpoh ka khuid bha, kam ju dap lyer shuh, kam ju pah shuh te ka kpoh. Pah shuh. Hynrei te shipor na shong kali, na shong bad ki briew ne ka pah beit lehraiñ. Pah lang lehraiñ. Mynta pat ym ju lei lei shuh. Te ka paikhana ka beit, mynta la beit. La beit. Phim pat ïoh re dei. To, ïa ka liang jong phi pat ngan kylli katu ba saw kyrang kein. Kynmaw number one nyngkong ba nga ong ïa phi, katne katne la saw thied la ki la ka. Te mynta ba nga i ka la duna shap shibun ba, shibun ba namar ka dawai ba phi tah ka dei la lai shi tylli bilor. Te phi la sngewjem bha ne mynta? Sngewjem te pat sngewjem bha tang ba shu long ba nga la i kham long la pher, hooid. Phi la buh em ka dur ba nyngkong? Hooid, namar nga i la pra lut te ñiong mung jong phi baroh. Namar ka sien ba wan ma i em, lada phi dei ba wan lang, la saw thied lut mo. Haduh ba nga ong balei kane kane. Ka jur ba la ka ngap te. Te ba phi tah ma phi pat ka don ka khoh phler ne em? Ïaroh ïa U Trai, te kumba phi la i ka testimony jong kitu kiba hooid, wat lada kim pynshem la pyni ka dur, hynrei nga i da la ka jong ki khmat. Ba ha por ba ki ai testimony ruh ym dei ba ai tang ma ki, ki don hi ki briew kiba ki don ruh. Te nga i ruh don kiba kim shym la text ïa nga ne kim shym la ïa nga, nga i ynda ki la wan kaba next, ynda nga la record ïa ki number jong ki, ba nga i ba itai wei lei i ñiang ïong jong i em, i la long beit kumtu. Te shane baroh ei ei, shaduh shane. Te ynda la wan next em kane nane em, kine ki pat nane em, ym don shuh. La khuid lut, i dang use tang shi bilor. Ba tang shane te dang don. Nga sngewthuh ka wei em ka dei ba ki tista bha ïa kaei kaba nga batai te ïa ki. Ba don ba kiba shim por pat, kumba nga la ong dep ban ong shakhmat, ka daw ka long ba ngi don la ka jong ka skin issue ka jong ngi, ki don ki skin type ka jong ngi ba balei ba shim por. Ka daw ka jingshim por te nga shim beit ba ka daw ka long beit ba la shu tah kulmar ki cream. La shu tah ki cream jait pa jait, la shu tah da kaei, la shu tah da kaei mo. Te dei ka daw ba shim por te don kiba ong beit ba tah u dawai jong nga te ki mih ñiang mong. Te nga kwah ban pynshai halor jong kane, 100% ba dawai dang, na ka daw ba tah dawai jong nga ym lah ban mih ñiang mong. Ym lah da lei lei ruh em ban mih ñiang mong ba tah ki dawai jong nga. Na da wan ban ong wan ban face to face ruh ngan wan. Te ban face to face ma phi bad ma nga ruh nga lah ban ngan wan ïa kata namar ba 13 snem nga la research ïa kine ki dawai ka jong nga bad kumba nga la dep ban kren ba ka dei beit kaba ngam use chemical ei ei ruh em. Te ki ong ken kong shi syntah, don kiba ong kong shi syntah dawai jong phi, u ñiang mong jong nga u la nang bun. Te nga kwah ban pynshai halor jong kane kiba tah bad kiban sa wan mo. Nga nang pyrshang mynta namar don ki briew kiba kim lah te ban wan da lade. Te ngan lah ban lada phi shim pateng ïa kane ka dawai em, ka long beit ba kin don ki prescription jong nga hato kiba nga ngan batai. Ka long ba phin hap ïaid ban follow ïa katu kaba ngan kren. Hynrei lada long beit em kaba nga ïohi ba kine se kiba wan da lade em ki jem kloi ba bad kitu kiba shim pateng kumba la long da kitu ki snem kiba la leit em, kim da jem kloi ba ka pynlong thait na ïa ki, ba ka pynlong na ïa ki ba kin ïeh noh, ba kin ïeh noh ïa ka dawai ban tah. Te halor jong kata ruh nga nang ïa pyrshang beit pat ba nga dang ai training kine kiwei kiwei ki ban leh ïa u, ban ai pateng ïa kane ka dawai da kaba nga ai training ïa ki. Te lada don na pdeng jong phi kiba dei na shong noh, kumba dei na Jowai, kiba dei na poh Mairang, kiba dei na kiwei kiwei ki jaka, kaba na kano kano ka jaka kaba phi don, phi ong kong nga kwah ban supply. Te ba kwah ban supply kane ka dawai, lada phi kwah, nga sngewsynei namar ki don kiba la jngai palat te bapli kim ïoh shuh te wan shane direct bad nga. Te lada don na pdeng jong phi kiba long willing, kata ngan ïoh ban ai training ïa phi ba phi phin sa ïoh ban ai pateng ïa kane ka dawai bad phin hap ïaid thik kumba nga la hikai ïa phi. Na kano kano ka jaka ïa kaba phi phin shu shim pateng ba haba ngan shu ai training, khnang ba ynda phi shim ïa kane ka dawai, ynda phi shim ïa kane ka dawai te ngan sa ïoh ban batai ïa phi, ban hikai ïa phi kumno ban leh, ba kumno ban batai ïa ki briew kumno ban tah. Bad kumjuh ruh kaba nga hadien jong ki, kumba nga ong kata ka vitamin C serum, phi ïaid na poh website em, ka vitamin C serum phin ïohi ïa ka ba don ki kine ki kojic acid, kiba don ki acid bad kiwei kiwei. Hynrei ha kane ka jong nga kaba nga press beit ïa ki oil kiba nga press ma nga, kaba nga saiñ ïa kine ki, ïa kane ka umphniang. Bad kaba nga shna ka long beit ba na bynta jong phi se kiba ym don ñiang mong, kiba phi shu use kine ki vitamin C serum kiba don ïa ki acid, ïa kane ka jong nga ka dei ba ym don. Te phi lah ban use ïa kane ka umphniang. Ha katu ka dor jong katu nga ïohi katu ka vitamin C serum, ka dor jong ka ka dei 500, i bilor barit bha. Kane ka jong nga pat, kaba nga pyllait ka dei 400. Ka dei 400, bad ynda la use ruh ka dei ki pure herbal kaba ym don side effect ei ei ruh em. Bad hadien ba nga la jem i ñiang mong jong nga, te mynta Kaba nga use, ngam use shuh katu ka dawai kaba baroh ki use, ka dei ba nga use, ba use, nga use da kane. Bad ynda phi la wan lade ha kane ka jaka phin sa ïohi ïa ka snieh doh jong nga, maybe phi lah ban ong ba hapoh video te maybe i kong Keri i pher, te lada phi kwah ban ïohi da ka face to face te, phi kwah ban ïohi ba ka snieh doh jong nga ka long kumno, ka ïa kajuh ban em kum hapoh video bad ka ïa kajuh ne em bad hapoh real, te phi lah ban wan ban peit lade, ban peit lade da lade. Te nga shu sa bad sa kawei, i don iba ong kein, don kiba ong hapoh ki social media ba ym ju dei ban use sabon man ka sngi, namar lada use sabon man ka sngi yn sa sti ka dur, yn sa, ong kumno, yn sa tyrkhong, yn sa long kumta kumne. Nga ngan ong kata baroh dei ki kam shukor suda, kam long kumta, namar shuwa ban wan ka face wash ka la wan sha ka sabon hi, shuwa ban wan u shampoo la wan hi kita. Kitu lei kiba la use chemical bha, kine ki sabon kiba nga use ki dei ba ki pure herbal. Bad bun bah ki briew kiba nga kwah hi kitu sha kiba la tah, kiba la wan shim da ki dorjan ïa kine ki sabon. Sngewbha ïa comment lang hapoh ki social media, hapoh kaba kane ka post, khnang ba kiwei ruh kin long trust. Kane ka sabon ka jong nga ynda phi la use, ki ong baroh ki best, bad kitu sha phi i kitu kiba kim pyni dur makna ruh ki pyni kumno ba kane ka sabon ka best ha haduh katta katta. Ym tang kata bad ki use ruh ki don kitu, phi peit ïa kitu kiba thoh hapoh ka message kaba ki ong ba u shñiuh jong ki u la stop ban hap, bad u shñiuh jong ki u la mih. Te u shñiuh jong ki kumba nga ong ba ha ka umphniang nga buh da uwei u khymbat, bad ha ka sabon buh da uwei u khymbat. Namar ha ka umphniang nga buh da kiba long rough, hynrei ha kane ka sabon ngam buh da ba long rough, nga buh da ba long jem. Ta ka daw te don kiba ong kein ba la mih u shñiuh. Te don kum itu i kong kaba nga ong lada phi kwah ba ïa ka testimony nga dang pyrshang ïa i ban, ba i ong ban ai ba face to face testimony khnang ban kiwei kin trust. Hynrei nga ïohi don bun bah te ki la ai testimony hangne ba ki wan ruh ki la shim dorjan ba ïa kane. Nga kwah ba phi phin try ïa kane. Ynda phi la try ki dei ba ki herbal, bym use chemical ei ei ruh em. Bad kiba use kane ka sabon ki ong la jem. Ym peit don iwei, ym check bha ïa kitu ki message kaba ki thoh ba ong ba kumno u shñiuh jong i la stop ban hap bad u jem bha. Te ka daw ki la wan shim biang. Te nga kwah ban ong halor jong kane ka sabon, kane ka sabon khlieh. Te na ka bynta jong u ñiuh lieh, te ki ong haduh katno ngi lah ban trust ba ka lah 100 percent ka lah ban ïong. Te kumba nga ong ym pat long ready ban wan shakhmat ban ai testimony, hynrei lada phi kwah ban ïohi ba u ñiuh lieh u la ïong, wan ngan pyni ïa phi da ka video. Ngan pyni beit da ka video before and after. Namar ngam pat long ready ïa ka ban pyllait ïa ka video. Hynrei wan ngan pyni ka, ban pyni ïa ka before and after hadien ba la use ïa kane ka umphniang. Hynrei kan poi ka por kam da slem shuh hi, lada U Blei u plie lynti kan ym slem shuh. Te na ka bynta kitu kiba kwah ban ïohi, kwah ban use, kwah ban ong bha wan da lade, wan da lade. Te halor jong une pat, halor jong une kaba nga weng noh ïa u rose water, kaba nga use une pat u long sma Vicks type, une u dei khymbat na khlaw, u sma Vicks type, u long very light gel type, une long gel type kine, kaba use ïa une mo. Khamtam kiba mih ñiang ïong, ñiang mong, ki lah ban use pat sa, ba lada namar une ngan shna ïa u ha ki lai tylli ki bynta, ki don la ka jong ka jong, ki don uba nga leh da uba green, nga leh da une, pat nga leh sa da uwei pat. Te na ka bynta kiba kitu ki bym don ñiang mong, kaba phi kwah ban use ïa kane ka vitamin C serum, kaba phi sngewbha ba phin ïoh ïa kane ka glass skin kumba long ma nga, te phin ïoh lang pat ïa une. Mo, ïoh lang ïa une, ba phin ïoh lang ïa ka sabon bynta khmat. Ba ïa kane te phi lah hi ban ïoh na kiwei kiwei ki jaka kaba ngan sa ong. Te nga kwah ban ong pat ruh, te don ka por namar ba nga plie dukan tang sngi Balang bad nga ai dawai tang sngi Balang bad sngi Saitjaiñ. Te don na pdeng jong phi ba phi donkam ïa kane, phi donkam ïa ka sabon khmat, phi donkam ïa kane ka vitamin C serum, phi donkam ïa une u powder, une u powder, te phi donkam ïa ka sabon khmat jong ki khyllung, jong ka baby, phi donkam ïa ka sabon khlieh. Te ka jaka kaba nga ai mynta ka dei hapoh Nongthymmai, phi lah ban leit shim na Nongthymmai bad kumjuh ïa une uba dih, ïa une uba dih, une uba dih mo. Ynda phi la dih une u dawai jong nga, nga ai guarantee kata mynta namar ba nga la ïohi la bun bah ki briew kiba la ong ka jingtyrsaiñ ka khohsiew jong ki, ka jingtyrsaiñ kane ka plakhun jong ki, ka jingbym eh kpoh ka jong ki, jong itu i kong ruh ba ong ba tang tang la poi periods kumno ba la mong lut shyntur, hynrei mynta ym long shuh, ka gastric jong ki, liver jong ki, bad kiwei kiwei ki ai ka testimony ki ong ka best bha. Ka best bha ki ai une u ïa une. Te nga kwah kein ba ym don side effect ei ei ruh em, wat ki khyllung ki lah ban pyndonkam. Te ïa kine ki dawai lait noh tang ïa kane. Ïa kane pat nga kwah ba phin wan lade namar balei nga ju change ki dawai, ba nga ju change ïa ka rukom batai rukom tah. Mo, te ïa kane te phi nga kwah ba phin wan sha da lade. Hynrei na ka bynta jong phi sha pat long ba phim don re kita kiei kiei ruh, ba phi kwah ban weng noh ïa kito ka kojic acid ïa kaba don ha kito ki vitamin C serum ba ka jong nga kane pat ka dei ba ki pure herbal ba kaba nga saiñ lade, kane pat phi lah ban ïoh na dukan jong ito i Ma Syiem. Don i jait Marshall Syiem hapoh Nongthymmai, i don hangne jong i para khadduh jong nga hangne hapoh Mawpran, ïa kine phi lah ban ïoh. Hynrei tang ïa kane kawei pat phim lah ban ïoh. Mo, ïa kane kawei phim lah ban ïoh, ïa kane te phi lah ïoh. Bad ïa une, uto u khymbat high blood pressure, bad ïa u khymbat shini ruh uto phi lah ban ïoh. Te na ka bynta umpniang ñiuhlieh, te phi lah ban ïoh na kine ki dukan, ba kumjuh ka umpniang thied, na ka bynta u sinus, ba pait shyieng ruh, kito phi lah ban ïoh. Te lada phi mut ban pyni pat hang ban phin kwah ban tip kham bniah pat, wan beit ha nga, ngan ïoh ban batai, ban ïoh ban change ïa ki dawai. Te tang kane hi ka jingpyntip ba phi i ka testimony, phi i ka dur jong ine i khyllung ba kumno da ki khñiang suda bad mynta ka snieh doh jong i ka la long kumno. Ba kam don side effect ei ei ki dawai jong nga, bad lada phi kwah, lada phim sngewthuh, te sngewbha beit shu WhatsApp beit ïa nga namar ngam ju receive ïa ka call ba la bun palat, WhatsApp phi ba phin batai. Namar ngan shu ong kumno, ngan supply kumno kane ka dawai, men shu die pathar shu ki shatu shane. Wat tang kiba nga hikai hangne, da la poi shibit ïing em ki la text beit ïa nga kong kumno ta. Te mynta lei phi shu ïashem kum itu i ba la wan hangne em, exact nga la batai beit kumto te ong la leit. Phi tip ynda la leit em. Da kum une nga ai i pat da ba green. Da kum une em, da une i tah hadur. Mo, da kum une i tah hadur, bad i tah tang une hadur. Ïa kane im tah re. Ïa kane im tah re te, i tah mynsngi. Ïa kane i tah mynsngi, da miet i tah ïa kane. I la bakla lut. Sngewthuh. Te don pat kiba leit dih ïa kane. Ki shim ïa une pat. Ta ruh te ki wan na nga. Ki shim ïa une, ki tah ïa une pat kein hadur. Ta ruh une dei ba dih. Te nga ïohi ka la long bakla shaba palat te ka rukom ei. Ta ka daw kein ngam kwah ban mynsaw. Nga kwah ba lada don mano mano ba long willing. Namar ba nga dei ka briew kaba trei full time ha ka kam jong U Blei ba kumjuh. Kumba nga la ïathuh ba kane kaba nga leh ka dei beit sha ka kam jong U Blei ba kam leit sha nga wat shi na ïa kam leit. Nga shim ïa ka tang ban survive. Re baroh ka leit sha ka kam jong U Blei. Te nga kwah ka lada don mano mano long willing na kano kano ka shnong ka jong phi, wan ngan ai training ïa phi. Hynrei phi hap shim ïa ka ba ngan ai supply. Phi hap thied hi ma phi, tang ba kan dor kan long hapoh, ba phi lah ban supply, ba ngan ai training ïa kine ki dawai baroh. Bad phin hap shong kumne hi kumba nga shong, ba ngan pyni ka jaka ba phi lah ban shim. Ba kumjuh ruh, phi lah ban ïoh na Nongmynsong ruh ïa kine ki dawai kaba lada don na pdeng jong phi, phi lah call ïa nga, lada phi dei nano nano ba phi leit shim. Ym try tang shisien nga ngan ong. Ym try. Try kine ki dawai em, phi pynsngew sngewthuh shisha ba ka best. Khamtam na ka bynta ki bym pat na mih ñiang mong em, bym pat mih ñiang mong, ym dei tang ka vitamin C serum ka protect kane. Kane, hynrei na ka bynta kiba la mih nga la ai noh da te kawei. Na ka bynta ki bym pat mih ka protect, ka wanrah ïa ka glass skin. Ka pynbest ïa ka snieh doh haduh katta katta, ka pynplung, ka weng ïa ka basti. Namar ki khymbat ka jong kata ba kane ka la long ka la ïapher shibun. Namar nga thep ïa uba long gel type. Ym dei long gel type, nga thep ïa uba long, ngan ong kumno, ïa uto khymbat em. Ni ngam sngewlah ban batai te namar ba por ba saiñ ïa u em, la wanrah, por ba la wanrah, la wanrah shikit ba ïa u, por ba la saiñ pat ïa u em, ngam mih tang khyndiat bha. Ta ka daw ngam lah re ban thep ïa u hatai namar ba kam long hi re ban thep hatai. Te nga ai mynsiem mo, nga ai 100 guarantee. Namar balei ba nga ïohi la jong ba haduh ba baroh ki ong kim tip ba re ba i Kong Keri, ngim tip Kong Keri ba phi la heh bha ïa ka snem. Namar ba ka rukom bam jong nga ruh nga ngam bam pathar kumba bam kiwei, kumba nga ong, lada phi kwah ban ïoh ka snieh doh kaba biang em, kan map ban kiar ïa ka doh sniang, ïa ka doh snam bad ïa u ktung. Mo, hynrei na ka bynta kiba mih ñiang ïong pat, kaba nga khang ka trumbai, ktung, ka doh sniang, ka lungsiej, ka wang, u phan, u hadem, kita hi kiba nga khang bad kine ki junk food mo. Te kiba nga khang ba bym long. Namta ñiong thohlieh pat, kaba nga khang ka dei ka Kaba baroh hi kaba khang te ba ka wat ka dohkha ruh ba mih nongthylliej nga ngam shah. Te tang kine hi ki jingpyntip ka jong nga bad ban pynsngewthuh ïa phi ba nga ju ai beit tang sngi Balang bad sngi Saitjaiñ. Ba lada phi donkam beit kine kiwei kiwei kaba phi phim long la kum lut, phi leit na dukan hapoh Motphran, na dukan jong i para jong nga. Ba shen, ba die hapoh Marjan tu ba die Sohpro. Phi shim beit na i ba kine ki dawai, phi lah ban ïoh namta ki balang thied, namta kiwei kiwei, phi lah ban ïoh na i namar ba don ka por phi lah ïa lut ka dawai, nga pat ngam don hangne, te phi lah ban shim na i, te ruh kumjuh napoh Nongthymmai, kaba nga la dep ban thoh lypa bad kumno, ynda phi lah ïoh em, nga la ïoh ïa kine ki dawai phi leit shim na i, lada phim sngewthuh te nga don utu WhatsApp number jong nga, te phi lah ban shu WhatsApp ïa nga ban kylli ïa i kong kumno ba ngan tah ïa kane mo. Kumno ba phin tah ïa kane. Lane nga lah ban batai mynta ruh kumno nga tah ïa kane. Phi tip nga leh kumno, shu ban tah ïa kane. Shu ban tah ïa kane nga la sait khmat sha da kane ka sabon. Ynda nga sait khmat ka sabon. Bad ynda phi la sait khmat ïa kane ka sabon kan long beit kumba la khuid beit jlir kumtu. Namar ba don uwei u kham bat khlaw kaba nga thep ha u. Nga thep ha kane u kham bat khlaw ba kiwei kim ïoh ruh ïa uta u kham bat khlaw kaba U Blei u pynpaw, nga thep ïa u hangne. Te uta kein u pynkhuid ïa kaba shapoh duh ruh mo. Ba wat kine sha kiba long kumno, kiba la long thliew kumba nga la dep ban ong, tip nga la dep ban ong ne em shakhmat ba wat u ei thlak ruh u lah mo, ba u ei thlak kane ka dawai jong nga mynta ka lah wat ïa u ei thlak. Mo, ïa u ei thlak kane mo, kane ka rung lang ha kane. Te hangne ruh nga la thep hi, ïa u ei thlak phi lah ban shim noh da kane. Namta jong u ei thlak phi lah ban shim noh da kane. Namar ba baroh ki ju ong ïa nga ba mynshuwa ba kong Kiri katto katto phi ei thlak hapoh shnong ar lai ngut ki ong. Sha itu ei thlak jong phi nga ong ngam tip re. Namar na ïing jong ngi te ngi dei na ka, ngi bun bha kiba ïadon ei thlak te ma ngam don shuh. Te nga ïohi kein ba lai saw ngut ki ong kein ki wan shim mynta ba nga ïohi ym don shuh. Don sa malu mala malu mala, don kiba dang don, don kiba dang don katkum ka jingïatah jong ki. Hynrei don kiba ong ba ym long re ban, u da u ei thlak u dei ba la bet da U Blei, u ei thlak u dei ba, ong kumno. U dei ba la long kumto ym lah, hynrei nga ong ka jingbun ei thlak ka dei beit ka jingtah kulmar ka dawai jong phi. Tah kulmar khamtam ïa ka jingtah ïa une u phan. Mo, ka jingtah phan ka pynbun ei thlak bha. Te nga don thap basin hangne ba heh bha ar tylli, hangne ruh ym don shuh, hangne thap basin jong nga don shibun bha. Hangne don shibun ha u thap basin jong nga hangne, te mynta don tang sa uwei. Te kita ruh ki dei da ki idea kaba nga leh ynda nga la dep leh ka treatment ka jong nga, nga shim nga tah da kane. To ngan batai ha ka rukom batai kane ka serum, lada phi mut ban shim kane ka serum pat. Nga la sait khmat sha da kane ka sabon. Te dep sait khmat da kane ka sabon pat. Ïa une pat ba nga pdem, nga pdem kumto. Nga pdem ïa u shi khmut shamoi kumto da ka umsyait. Ynda la pdem te nga la sma, ka la long sma Vicks long ei kumto. Ynda la pdem ïa kato phi lah ruh ban shet ïa ka whatever you want. Te ynda la dep na to nga shim da ka mphad, lane nga shim da ka kti, nga tah lut shaduh baroh. Ynda u la rkheng nga sdang kein ban tah ïa kane. Ynda nga la dep ban tah ïa kane nga la kynruh ïa ka kumto. Namar ka dei ka vitamin C serum. Nga la kynruh ïa ka bad nga la tah, ynda la tah pat na jrong pat. Nga la tah ka ïa une pat aloe vera Patanjali. Phi lah ban use da uno uno ruh, hynrei nga la jong nga use da une. Te ka daw long, nga suggest beit ban dei da une. Hynrei don kiba ong ym ïahap, te ka dang ong use da uno uno ruh aloe vera, ym dei eh tang da une, uno uno ba phi hap. Da la dep kumta nga la ïeh beit baroh shi miet da khi mynstep. Namar ba ngam tah shuh kata ka jong ñiang mong, namar nga la tah da ka serum. Namar ka serum ka protect. Wat ong re ba la dep ban jem, la dep ban jem kumno ngan stop noh. Em, ngi donkam beit ban tah cream beit namar man ka sngi shoh, ka sngi don ki jingbam kiba ngi bam ka bym khuid. Te kumta kumne te ka daw nga wanrah lang bad ïa dawai dih ka long ban ïada, ban neh sah, nga wanrah ruh ka umphniang, phniang ban kylan met. Ba ha ka phniang kylan met ka don ïa kito ki umphniang kaba don lang beit ba don ba pait shyieng, ba pynskhem ïa ka shyieng, ka don namta kiba thied, ka don namta u sinus, ka don namta u collagen. Ba ka met ka jong ngi kan sah sah beit ba long, kan long, kan ym ong sah sah beit, long at least pat ka long ka, kan kham slem te ba long sti ka met, kan long khynnah sah te. Te don kiba ong kong ka tah umphniang te kam long re mo ka dur, nga ngan ong ka este hynriew bnai, kumba nga ong ka este hynriew bnai ka kylan umphniang mo hapoh ka met. Te nga sngewthuh ïa la jong ba nga kylan umphniang ba ka met. Te nga long ka ïarap bha ïa nga shibun bha. Te ynda la khie pat mynstep ngan phai sha kaban tah biang. Khie mynstep nga sait khmat biang da ka sabon, te ka daw wat ju ngeit lada don ba ong ba ym dei ban use sabon man ka sngi, kam long kumta. Maybe ka don ka sabon jong kiwei kiba ki kim don ïa uta u khymbat uba nga don ma nga, kaba nga thep. Nga ngam lah pat ban ong pat, ka dei ka ba Don kiba ong ba ym long, maybe ka lah bym long, tang ba ha une ka sabon jong nga ba nga thep ïa uta u ki kita ki khymbat, kane ka sabon kam long kumta, hynrei ba tah ïa ka em, baroh ki ong shisien tah ka sabon jong phi, kong ka lieh beit phar ka dur. Namar nga thep te ïa uta u khymbat hangne, te ynda nga la dep sait khymbat da kane, te nga la shim biang tak ïa utu ba une ba long powder ba dang sah mynmiet ïa utu ka um, te nga la ñiad biang, da dep na tu nga tah ïa kane, da dep tah ïa kane nga la tah kane ka aloe vera gel, da dep tah ïa ka aloe vera gel pat nga sa tah kane katu ka aloe vera sunscreen. Mo, te kumba nga ong shakhmat, u aloe vera im ym long ban use hapoh ka snieh doh jong phi direct namar u khor palat. Mo, direct ha ka snieh doh, ka glycerin, ki briew kiba la mih ñiangmong ym long. Kum kine ki Vaseline body lotion ym long, namar don ki briew ki use ka Vaseline body lotion. Te kumba nga ong Boroplus, Boroline kine ba long antiseptic kim long ha ka snieh doh ka jong phi mo. Te tang kine ki jingpynbatai jong nga halor kine ki dawai, ba nga dang sdang mynta ba ngan rah ïa u lip balm. Bad ïa une u lip balm ngan pyrshang hi ban lah ruh ban pyn use wat shane at least little bit ban long pink, ban long blush kane ka snieh doh. Te halor kine ki testimony ki jong nga ka kut hangne, te ban pyntip pat ïa ka ban ai dawai em, nga ai tang shi balang bad shi saitjaiñ, tang 1 baje shaneng. Te ka dei harum Motphran, haneng jong ka Bimula, katu ka Malari Drug Store, wat ïa ka Malari Drug Store, lane ka dei ka Black Pearls Restaurant, lane ïa kane ka don kane ka wine store na tu, phi lah ban kiew sha jrong, phi lah ban wan. Te lada phi kwah beit ban jem beit em, wan sha beit direct ha nga. Hynrei lait noh ïa kine kiba nga la ai training sha ki shnong kiba ki kin sa don, kiba kin sa ai, phi lah ban leit ruh namar ba ki la ïoh ka training na nga. Tang katne khublei shibun halor kine ki testimony kiba kine kiwei ki wan ban ai. Te tang katne dang don ki bun ki ban ai testimony tang ba kim pat long willing, kiba ki la jem. Te ka long nga ai guarantee ba ki dawai ka jong nga ba ki dei ba 100% herbal, bym use chemical wat tang khyndiat ruh ngam use, kiba nga shna ki dei ba dei ki jingpynpaw jong U Blei. Tang katne khublei shibun, namar ka burom jong U Blei. Amen.